sa sisian pan ngi pen pau ya ga jing sngongo yo blay ling ba ka ni ka way pat ka step ka bangi yo e ka ban dang step e ka ban pai hakmat ga jong oblay ling ba ga jing slok na ga tien ga jong oblay sa sisian pan nga pedang sngo ba engi iway pa iway ki ba pet e ga channel ling ba jong ga step ga nget kan long ga jing ku kan long ga jing betenenti ga jing ai bor yengi ha ka bangi la e ka ban pendap e kam ki ba bun ha ka jing em ga jongi but ngai khoblei ru engi iway pa iway ha ka kerteng ga batyang tam ka kerteng ga bam ju sha jap ga jong u tribe unong pen em jongi u Jesus Christ henin ka step ngile kren shapang ki shipo hukum bat ka hukum ka baning kong kong menom yo ki way ki blay na lord jonga baling ba jong ni ka step nga kwa ngine pai ta ka bangi slok na ka tien ka jong blay na ka jo ka ni ka hukum ba ka benta ka baar la ni ka hukum ka baar kong menom thau blay thau yala de limni ka dur jong ke e ru ka badan habneng shijrong limni ha khandau chapo limni ha ka om hapo ka khandau men om dem yaki limni shikri yaki na banga utrai uba ublay jong me ngalong ublay uba thutshen uba panuan yaki jing palat haki kpa haki khun hado kabalai ba kabasaw pateng benriu jong ki ba isi yanga bat ubale isne yaki hajar ki ba it yanga bat ki ba sumar yaki hukum jonga kani ka benta lani kani ka hukum ka baar ka ba ublay u yaki kon Israel ha katukapor lingba u Moses ha ulum Sinai lading ipai syakini ka hukum ka baar ka kran lani ka yathu yangi syapang kata ka baong men om thau blay thau yaladi kani kadan kata ka jingi suryem bat kata ka hukum ka baningkong kabamaham yaki kun Israel ha kabakum katukapor ba men om yo kiwe ki blay kabamut kabawan hi ha kabakum kata ka benta henry ha kani ka benta ka baar nga kwa bangini kran men om thau blay thau yala de lani ka dor jong ke e ru kani ka jing kani ka kran ya ka e ka ba manga bat mangi lani ki kun Israel ha kabakum katukapor hapdeng ge jinya lenti ge jong king ikin mau ha ka ba Moses udan hapdeng ki babun ki benta ka ba udey ban yalam ka ba udey ban beten lenti teng ki dan ki kotlat ha ka bakum kata kapor henry enda ha ba Moses upersyang ban yalam yaki laong bakini ki kun Israel kimla ban up e kata ka jing yalam ka jong jong Moses lingba ublay uba lani uta ublay Jehovah laong kini ki kun Israel ki persyang ban mani lani ki persyang ban thau de kita ki blay thau ki balong ki bakenja do badai ha ka bakum kani kapor ki persyang ru ban mani yaki day ha ka bakum kata kapor ka ba ublay usyo si ikun Israel eka jingle ajongki eka jinglong jingman jongki ban na kata ka daw ukwa ban ay kani ka hukum lesi ka bangila ban ong ka balong specific ka ba ki kun Israel kim day ban thau blay thau la kalong yala di la kalong yak yakanu kanu ka benta ki ki blay thau ki ba ki kun Israel ki shakri lani ki mani ka bakum katukapor ka daw kalong ba ki kun Israel kim ay katakapor ka ba kodor ka jongki sha oblay kimuat ega khamat ga jong blay haba kimat ega jing lani kimat ega jing sung ikin no ko bakum katukapor men ba ki yat ya kata ka wilderness lani kata ka riklau ngiyo ka bakum katukapor la ong ba ki kun Israel ki dap da ke jing knyum da ke jingenya don apdeng jong ki ba ong bangin pai din no ru shakari Egypt kabakum kita ki e ka ba Moses kung unong yalam usngo si ado kata banamar kata ublay ukwa ban pensengo thu ki kun Israel bakim day ban thau blay thau yala de lani ka nu ka dor la de bikin tay ka nu ka duan henry bikin sengo thu baki dantang uwe ublay ba uta uday ublay uba lani ublay Jehovah Pada ba ublay uhukum lang ba Moses ki kun Israel ka bakum katukapor laong ba kimbet ban mani ya kata kasngi lani ya uta ubnay ne kita kisaw tali kilier hangni kabathew kita kisaw tali kilier
kalong kita ki north, south, east, western wind. Lani kita ki leer ki badan sya saudong ke jingmut jing perkat. Lani sya saudong ke jingya lenti. Kiba keren syapang kita ki belai ki bathala lani ki brio ki ba iet ban mani ka bakum kata ka benta ki basngau tenat ban thau kita ki belai thau jongki kani ka hukum ka baar kam dei tang baka keren ya ki khon Israel ha ka bakum ka tu ka por han rai ka keren yang nga bat ya phi kom ki khon Kristan yang nga bat ya phi ki batep bha ya ka ta ka hukum kani ka hukum ka baar ka keren ya ka jing em jongi namala dingi pa ya gini ki sngi ki bamenta lesi kataka ke ei kataka ka hukum lani ka ngala aban ong ke ei kataka jing thau blai thau ka jongi yala die lani ya kataka dor jong ke ei ka bangi dan ha kani ka khando ka bangi shakri ngi wat ya kataka bakum kataka benta kabakum kata ngidan shibun kata ke jing thau blai thau yala di ba kata ka jing thau blai thau lani kata ka duan ka bangitei ha ka longyeng long sem ka jongi ka dei kata ka por ka bangim ngimdan por hakini ki sri ki bamenta teng ngi ong bangimdan por ha ka jinga lenti ka jongi ngimdan por ya kani ngimdan por ya kata ngi akran ya ki babon ki benta ki bakum kata ka benta ni ong ba ngimdan por watang ban puli ka Bible ani pengin pai oblay ban dam ke jingduai namar katangi hap bangi hap anya be lani bangin pulut lani bangin be ki kam ki duk ki jongi kani ka keren ya ka jinglong jing em ke jongi ka bangi ngi thau blai thau daladi yaladi bat ngi mani ki bakin jado ngi pelong le asi ngi pelong idol le kata ka jing lani ngi mani kita ki blai thau ke jongi ki bangi pelong lani ngi le hi lani ngi pelong hi ka jing em ke jongi kani ka keren bha ya ka jing em ka bamalla ka sngi ki kita ki blai thau ka jing em ke jongi akwa ngi ne pet ki blai thau ha jing em ga jongi ki dei ki ba ngi snow tenat tang ban shakri ya ki ki ba kan jado laringi pai shaka we ka benta kani kita ki idol lani kita ki jing mani blai ki jongi ki long ka hakini ki si ki ba benta ngi jiokran ba ka jing jorjo u drugs ki kakyat nang ta ka sex nang ta ki kam aurya nang ta ka mobile phone ka batte amrao ka battu ika por ka battu ika bor ka battu ki jing mot jing perkhat ki jongi ya kata ngi mani ya kata ngi le ya kata ngi pelong blai thau lani ngim snow thu bakini ki dei kita ki blai thau ha ka jing em ka bakan jamin sim jongi hakini ki sngi ki bangi em ki long ki sngi ki ba shurkai ki lani ki ba snow shurkai ado kata ki mau ba ka tin ka jong blai lingba kani ka hukum ka baar u blai u ong hangni u ong ngalong u blai u ba thutshen ngalong u blai u ba thutshen u ba penuan ye ka jing palat haki pa ba haki khon nge kran ba ya kata ngi shiong ka bainong ka de ka jong ka bainong jong ka pop ka de ka jing yam baka nong kalyang ka de ka jong u blai kam de ka jong u briu ngi ju kran ye kini ki haka jing em ka jongi ken mau ba u blai jongi dei u blai u baju u ba shu senjer sa ka jing mut jing perkat ka jing em lani kata ka ba u ong bangan shu i sa lani ngan shu isne sa e u briu henry ka dan ka por ka ba u blai anda ha ba u bitar ka ka ba un le ka long ka jing penhiar kput ka jong u kata ka ba ka ni ka hukum ka kren uong bak ngan penuan ni kata ke jing palat ke jonga dei tang haki pa ke jongi dei tang haki khon ke jongi henry hado lai bat sau pateng jong kita ki pateng benriu jong kita ki ba isi yang kata ka dei ka ba u blai u maham yang ba dengi kum ki khon ki jong blai uong along u blai isne ki hajar ya kita ki ba iet yang henry ka bi isi yang uang ngalong u blai u ba penhiar kpun namar kata lingba jong ni ka step kakat yang ba dia phi kum ki khon ki jong blai ba to ai banginum
Syong sa akabakum kata ka benta laningin dan sa akabakum kata ka benta pengin susya krisa ya kita ki blay ki bakan jadok dan rei ngin pai shu blay ngin IT ho blay da ka bangi pai bangi thau thmai ka jing em jangi pengin kin mau bangi dan tang we blay ba uta ude u blay u ba em u jangi u blay u blay isne ka jing em ka jangi ba namar kata ling ba jong ni ka step akhat ya nga pa pi ki khun ka jong blay do ngin wan hakamat ka kat jong ka jing isne ka jong blay da ka bangi brat lot igeta ki jingket ka jongi da ka bangi IT lot laning saranda ya la dia hakamat ka jong blay bat ngin longkom kita ki jing thau ke batamai da ka bangi ino no igeta ki jinglong ki barrem ki jongi da ka bangi ino no igeta ki jingle blay thau ki jongi bat da ka bangi pai khamat ka jong blay namar kata ka ni ka step ka khat ya nga bat ye phi bangin pai sho blay da ka bangi pendam rit bat ngi thau thamai khamat jong blay u blay un yo ban kerku yangi lingba kani ka jing slok ha ka ni ka step u blay na ka banta ka buram ka jong o amen tungine dwai bakut longkaman ka jong me a ublay ba dukpa jungi ubab neng ngiwan sa shusian ban ai ngo yame lingba jong ni ka step ka ba ar ken ko try ji server kodor ka ba kum ki khun ki jong ken ko try ki yo ban dam ken ko pa be isne ban yes lock bat mi ken ko try lingba ken ka devotion ken ko pa ka ba ngi yo i bet ngi yo snyo ken ko try ji server kodor ko pa be isne ngawana khamat jong ken ko try ji su ban ai ngo yame ken ka kenta ka ba ma ai ngi ablay nget kan ke jing slok kan ke step kan go try kan long ke jing ku kan long ke jing kran ye no kan go try ke bangi yo sngo ke bangi snap ya ka ablay nget kan kran ning kong yang ka bayang kan ke por ban ngi lang kan go try namar bun sing jo ang ya la dia bangi dan por ngi pelut por ya dia ke kan go try o kini ke sngi ke bangi em ke jing shat te amrau kan go try kham tam kan go try kan ke juk jong ka science and technology kan go try ka bayalang baglai ke jing mo chuprikat ke jangi kabapan hikai ngi ki bangin klan no yami oblay ubalong unong tau oblay namar kita try jis recordor kini ka hukum ka baar ka bangi yo banye kran ling ba kini ka step ka kran yang abat yangi oblay bangin pai shami da ka bangi IT thamai la di ken go pa bangin nom tau oblay tau ken go try and ray bangin dan tang yami oblay uba em ga jing em jongi ya rap yangi oblay beten lenti yangi ken go try bangin nget meloring kat bat ngi ka singi bar ko we bangin nget ngi shani nya IT hami able shimti te try jis recordor egani ka por ki singi ki bandang wan he bar ko we snow ki jing doi ki khun ki jang me aka kerteng ki jang mi ujisu obalong ka lenti shokpa menta ba ala ka taro amen.